Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli PYRTHEI dan sebai pi shiki KHUBOR kimat. Ini passion gon shop chi KHUBOR negeri kita chong ketelah. Ka Assistant Commissioner of Food Safety ka kong DBS Mukim hak KHUBOR JYLLIEW azap rio. Kala kentu ye kinong thiet nong pet bak kim dai ban pinslur ye kinong dia ban bu ikimar ki bala put bat ki bamlong shu ban bam la kalong ha ki dukan lani hayawahan. U Vice National President ka National People's Party u James PK Sangma ula job suk ya ka election sha ka yengdar ba thau an Rajya Sabha ha ka KHUBOR JYLLIEW azap rio klem dadan ba yakun persha wat hadin balakut ka sngi wen kerteng haduk ka por lai bejino phaisgi. Ka Sarkar Meghalaya kadang ab ya ka jingterwa na kinong khayi dawyong na East Janda Hills Shwa ban pelong ya ka jinga kerenlang bat uminterang ba ka JYLLA bat ban ra pat ya ka mat sya ka Sarkar pedeng. U sembut minterang ba ka JYLLA pas nya bhalang dhar ulai thu baula deb ban ya kendu ya kinong khayi dawyong na East Janda Hills ban ya keren sani halor ka di ka benta. U sembut minterang ba ka JYLLA bakmi ya katna transport upas nya bhalang dhar ha ka KHUBOR JYLLIEW asapun rio ula pelaj pat ba ya ka one time settlement scheme anasapun rio jong katna transport ban plela iki trai kali ki bamla shu ban siu iki khajna kali dakisna. U sembut minterang ba bakmi ya katna penroi sar upas nya bhalang dhar ulo ong ba ka project jong ka khandailat shopping mall kala jandam bat ka sarkar ka sapni pat ba ya ka expression of interest tang shiyo ya ka kai phot ka bakhatu na ka benta ka jingshingan jingki pat ba bat ban lat ki no ki jingja ki basniu hasurong shillong dawki u deputy commissioner badeiru u chairman jong ka district disaster management authority ula kentu ya baro ki non jong kai PYRTHEI bat ki pat ba nong nit nong wan ki bathmu ban let shadawki bakin kiar na ka bayat na ka surok shillong ben usla dawki hadu ban da pen bana da kumwei pan namar ka jingma ka ba am na ka jingtua khandau ka jinghap jong ki mau bat ka jingkhang surong namar ka jingshna ya ka surong ka barang beteng hadu menta habakan tho halor ka jing persang ban rungtu ha shilenter ka khaput India Bangladesh u James Sangma ulo ong ba kani ka de ka mat ka bakhya bha bat ka badon kam ya ka jingpet ngor da ki bor ki brei pen Uba snya bhalang dhar ubadeiru sembut mitirang ba ka Sarkar JYLLA la penpau ya ka jingsngau scam ba ukurtong jong ka NPP Dr. DRL Nonglai unyo ya ka jingjob ha ka election MP shiteng samoy ka ban salong shen ki trai trok na rilum jaintia ki badan hapo kanhun jong ka Janda Hills Truck Owners Association kilalai ben yakundu yaw executive member jong ka Janda Hills Autonomous District Council ubapet ya ka tanat khai pateng bandawa ba ka District Council Kamde shu ban I license khayi la ni ka trading license yeki ba JYLLA namar ba wat ki trai muluk ru ki hab ban yang tayaw hasurok bat ka e bhai ki ban yo lut tang shitrip ru ki noyalam jogi khandai tli ki shnong ki bahab hakathan yong tra ribhoi district ki badan hapo ka shatri chongkawa umlo protection committee haka KHUBOR JYLLIEW azapun rio klapan pau ya ka jingsngau si namar ka jingkala rong khtie ka wa umlo ka ba ajing im ya kini gishnong ki badan hakani ka than ka Meghalaya Football Association haka KHUBOR JYLLIEW azapun rio klapan kuburam ya ka samla sanfida nongrum but ya ka samla ribansi jamu ki beri ki khat jong ka kunhun yele ka football ki kinthai jongkari India kabala yo ra ya ka nam la du ha ka lumpung yele kai South Asian Football Federation Women's Championship dagwa peliem ya ka Bangladesh da laigu la shigul ha ka jingkun final kabala longdang shen ha Pandit Jawaharlal Nehru Stadium Hamargaon U Chairman jong ka Meghalaya State Food Commission uba DP walang ulo ong ba ka Meghalaya Administrative Training Institute kadewan pelong ya ka jing a jing hikai pentibit manla kapor ya kinong tri sarkar bakin dupla ban tri khambha ya ka kam ban shakri ya ka JYLLA hakum kani ka juk ka baki brief chisngau tanat bahaban pelut por dagi kenta ha ka social media kum ha ka ba page reels Facebook YouTube bat kiwe henrei na ka banta uba shngai lang marwen upanan kam e ya kapor ka ba ulan ha ka ban pendam ye ki course ba PYRTHEI lingba ka integrated government online training karma yogi uba shingan lang marwen uday uba trimenta kum research officer ha ka planning department jong ka office u deputy commissioner ka East Janda Hills district menta panya phashi KHUBOR na kalengki benta jong kari
Menteri Ramba Barim jong ka JYLLA Andhra Pradesh, Ubadeiru President jong ka YSR Congress Party YS Jagan Mohan Reddy. Hakas ngit hodiang ulapan pau ya ka jingsngaulam bat ka jingsngausi halo ka jingyap jong Suresh Pathala Marine Engineer na kanong ba Visakhapatnam ha ka jingsha thombor ka jhat ka bakin yekinong India haru duriaw jong ka Oman. Suresh udah wena pedeng ki langot kinong India ki balayam ha ka jing thombor jong ki shipai duriaw ka United States ya ka jhat ha ka sngi palang. Menteri Ramba ka Jammu and Kashmir Omar Abdullah ulai kendu yo menteri katnat lingsun jong sarkar pedeng. Kinjarapu Ram Mohan Naidu ha New Delhi ha ka sngi thodiang ha ka ba ula kerpat ban khang shipor ya ka kat lingsun Srinagar International Airport. Na kebenta ka jing maramot ka balat mu ban sedang nadu ka shitarik risau hadu ka khandru trik risau. Katu kat ni kimat ki bokong san ki baya dei beruput usam an saya keren ha ka jingalang bishar benya ya ka borsen shar ka ban penyat da Menteri Ramba ka West Bengal usuvendu adhikari ha ka jan mit singit hodiang ka baya dei bat ka Malda Murshidabad North Dinajpur bat ka South Dinajpur ha ka babaro South li ki district ki dan Markhab bat ka Bangladesh. Menteri Ramba ka Gujarat Bhupender Patel ha ka singi thodiang ula ai buram yo Menteri Ramba Barim ka JYLLA Vijay Rupadi ha ka lengkho singi yam jong da ka ba pinkin mau ya ka jinglong nong yalam jong ka jing shakri patba bat ka jingno sinyang jong sha ka JYLLA. Menteri Ramba ka Andhra Pradesh N Chandrababu Naidu ula ong ba ka sarkar sinrop ha ka JYLLA ha kini ki arsenam bala letno kala job iki jing bala no da ka sarkar YSRCP ban kentiu ya ka baha ka mian ka roi ka par bat ka jing sinshar ka babaha. Ashok Gelan Ubadeiru Menteri Ramba Barim jong ka Rajasthan ula kershan ya ka jing mud jong Sanjay Rawat ubalong nongyalam ka Shiv Sena baki regional party ki bami Nagaseng Congress ki dei ban penyaso biang bat ka Congress hapo ka jingalam jong Rahul Gandhi. Menteri Ramba ka JYLLA Telangana Revan Reddy ha ka singi thodiang ula kentu ya ki patba ban penduk jat ya ka jing pentrai bela ya ki kena kum ka jinggit kli jongki ha ka emna ka salang. Menteri Ramba ula penpau ya ka ni ha ka singi rakhe ya ka World Day Against Child Labor. Menteri Ramba ka Assam Himanta Biswa Sarma ha ka singi thodiang ula pan ya ka jinga trelang ban penduk jat ya ka jing pentrai bela ya ki kena bat ban pentikna ba we po we ukna udi ban yo ya ka jingnang jingstan ka jingshingan bat kalat ban kiu shaprang labtha yo General Secretary jong ka Trinamool Congress Ubadeiru MP ka Lok Sabha Abhishek Banerjee pa unlet hajir biang hakmat ka CID ha ka mukodama soikot ha ka khat sautri JYllIEW Dangshen Abhishek ula sha tokit jin hadu riu kanta bala pelai no yo shwa ka shiteng sinya ha ka sngi palai hadin bala tokit ha ka shlam trekam jong ka CID ha South Kolkata. Kini pat kilong ki KHUBOR na KYLLENG kiri ka PYRTHEI. Menteri Katnat Kambari ke India SJ Shankar ha ka sngi palai ula ya dating ya ka ra jong ka India banthit ya ka umpnyang na ka Russia. Da ka Pakistan ba ka jingjiet jong ka New Delhi ka long kat kum ka jing prakhat ya ka dor bat kan tho ru yikiri na ka do ba Europe ya ka jing shalan tiar thma jong ki shabari ka Iran ha ka si palai ka lapram jur ya ka jing har thma jong ka US ki chat kit mar bat yakinong India ka balalam sha ka jing yap jing ki langut kinong India ka Iran kala ong ba ka ni ka de ka sakhi ka basha jong ka policy jong ka America ka bale iki kamruna Angur ki pulet kila yap hadien baki Rio Thombor ki baking atiar kila senrait kuli yaki Habanu district jong ka JYLLA Khyber Pakhtunkhwa jong ka ri Pakistan ong ka KHUBOR jong ki he sarkar jong ka nikari ha ka sing thodi President ka America Donald Trump ulo ong ba ka America bat ka Iran kila janpoi artat sha ka jingate soskulak ban khanglan ya ka Tehran ban yo yung nuclear bat ka ni kalat kan penmi ya ka jingkerman bat banyasoy hapo ki khenget sngi bakan penjamru ya ka jingkan at hakeleng ka Middle East. President jong ka America Donald Trump ula antat bakador jong ka umpnyang ha ka PYRTHEI kan hiarbha lada ka soskular bala terwa kan urlong bat ka Iran da ka ba ongru ba ka jingshong shngan ka khamkraw ha Middle East bat ka jingpli biang ye kilenti ya chat kan penduna ya ka jing ha ka yau penmi umpnyang Korea America kalaya soy ya ka jingate kular bat ka Ultimate Fighting Championship kabalawan ra ya ka jingale ka mixed martial arts ka ba he tap ha ka PYRTHEI
Kani kadai kathong jong ka Amerika ben kentiu ya ka sports diplomasi hapokari. Ka Amerika kala ong hakasi thot ding bakadon ka jing kendo markmat bat ka India hadin bak New Delhi kala khot hajar ya charge DFS jong ka Amerika Jason Mix ban persha ya ka jing thambor jong ki chat kit mar ki bakitru ya kinong India West Asia. Tikituk lang KHUBOR hakimat kan dasi kublay.